Nga la kmen ba me ba sih, katba nga dang ïaid lynti, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Nga ong ïa u Mynsiem ei ei, wat lada nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. U ïaisah, u ïaisah, u ïaisah hapoh dohnud jong nga. Nga ong ïa u Mynsiem ei ei, wat lada nga ïaid marwei, ba ka kti U Trai ka lam ïa nga. Katba nga puson kumne, shisha nga shem ha lade, ba U Trai u ïeit shisha ïa nga. Lada ïa u nga lyndet, ïa nga da lei lei um lem, da jingim lem u ïeit ïa nga. Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi baroh ki paid ki jong U Blei. Bad hashwa ba ngin sdang na ka bynta ka Mass Bakhuid, ha kaba ngin ïoh ïa ka jingbam mynsiem na ka bynta jong iwei pa iwei, da lyngba i kpa mynsiem jong ngi, i Father Robert Khriam. Bad khlem da pynslem shuh, kumba la pynsngew mynne, nga kyrpad ïa ki member baroh jong ka balang ba kin sngewbha ban don lang shajan na ka bynta ka jingïaid procession, na ka bynta ka jingrah ïa ka ktien ka jong U Blei shangne sha duwan, na ka bynta ka jingnguh Blei, ka jingdem Blei ka jong ngi ha kane ka step kaba mynta. Ngi ainguh ïa U Blei, U Trai, U Kynrad jong ngi, ha kaba u la ai ïa ngi kane ka sngi kaba syaid bad kaba sngewtynnat. Kyrpang eh ïa kane ka Balang Shnong Pynter, ha kaba u la theh sei kum jer jong ka jingkyrkhu ïa ka jingthmu babha jong ki ban pynïeng ban shna ïa kane ka ïing mane, ha kaba la aiti ha ka mariat ka nongïarap ki Khristan. Ryngkat ka jingïasaid lem jong kane ka kmie bneng ba kane ka balang shnong ka nang roi ha ka jingngeit, ka nang roi ha ka jingïaieit, ka jingïabha, ka jingïalong kawei ha ka jingïaieit jong ki, ka jingshakri ka jong ki ïa U Blei. Ngi sngewnguh ha kane ka sngi. Pang eh, U Blei Trai Kynrad, u la kyrkhu ïa ka parish ka jong ngi, ha kaba ngi la wan ban mane ïa u baroh lang khrui kumne, ban pyndon burom ïa u ha ka Eukharist bakhuid. Ba ngin sa sakhi da kaba ngi ïaid procession sawdong jong kane ka shnong. Ngi ai ka jingkhublei ïa kane ka balang shnong ba la pdiang ïa kane ka jingthmu jong ka parish ban pynlong ïa ka annual procession, Eucharistic procession jong une u snem 2025. Mynta ngi don hangne, ngi pdiang sngewbha, pdiang burom ïa i Father Rester Malingiang, iba long i procurator jong ka Archdiocese ka jong ngi. Te kumta, khublei shibun Father ïa ka jingkloi jong phi ban ong hooid, ban ïadon lang ban synran ïa ngi ha kane ka sngi, ha kane ka Mass bakhuid kaba ngi pynlong ïa ka Eucharistic procession. Ngi pdiang sngewbha ïa i Father Norbert Nongrum, iba dei u trai jong ka shnong hangne ha shnong Pynter, ha kaba i rakhe ruh ïa ka jingdap 40 snem ka jinglong lyngdoh, kaba U Blei u la jied ïa i ban long u lyngdoh u shakri jong u. Te ngi ai ka jingkhublei ïa i, to ngin ïa thap kti. Ngi pdiang sngewbha ïa i Father Theophilus Massar, ba long u lyngdoh ba thymmai dang shi dep kyntang mynta dang shi bnai duna, dang kyntang ha 18 tarik. Ngi ai ka jingpdiang sngewbha ïa i sha kane ka parish ka jong ngi mynta ka sngi. Ym dei ba in wan trei, hynrei ba in don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, ha kane ka Mass bakhuid, bad ba in long ruh kongsan pat shibit na ka bynta ka jingïaid ïa ka procession, ka jingmane jong ngi ïa U Jisu. Pdiang sngewbha ïa i Lyngdoh Sohblei, Father Robert Majaw, ba long assistant, ïa i Father Andy, iba long i assistant jong ka parish Pynursla, i Father Lucas, iba long ruh parish priest jong ka Pynursla, iba sa shimti shen, ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi Father, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi Father Bajen Star Khongji, iba la trei shitrhem ha kane ka parish ka jong ngi, kane ka parish Nongshyrngan ka jong ngi, ïa ka jingtrei shitom jong phi, ïa ka jingleh bha leh sbun ka jong phi na ka bynta kane ka parish. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh na ka bynta jong phi. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paid riewngeit sha kane ka Eucharistic procession jong ngi ha kane ka sngi. Pdiang ïa phi baroh kiba na bar parish. To U Blei uba la khot, u la wer ïa phi ban wan lem ban pynshngaiñ ïa kane ka parish ka jong ngi. To U Blei un nang ïai don ryngkat ruh bad phi. To ai ba ha kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa kane ka sngi kum ka sngi sngewnguh ka jong ngi ïa U Blei da ka jingkyrkhu ïa kane ka ïing mane, ka ïing khuid, ka ïing kyntang. Nga phla ha U Blei Donbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, namar nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw jong nga. Namar kata ka pat ka Maria bakhuid, kaba ïaishah ka theisotti ïa ki angel ki bakhuid bad ïa phi ko hynmen ko para, man duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei u don bor baroh isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Father Parish Priest, Father Robert Khriem, in sa kyrkhu ïa ka ïingmane kaba thymmai ba ki duwai U Blei. Hadien kata ba ngin la dep, ngin sa wan biang haduh, ngin sa wai pat ka burom. Mynta kumne i Father in sa rwai bad duwai kyrkhu na ka bynta ka ïingmane. Ko para bangeit, ngi don hangne ha kane ka sngi ka jingkmen. Ngi ïalum lang hangne ban aiti kyntang ha U Blei ïa kane ka ïingmane kaba la ai kyrteng ha ka Maria Nongïarap ki Khristan, da kaba tyrwa ïa ka jingkñia ka jingkhriam bakhuid. To ngin ïa shim bynta kein da ka jinglehniam, da ka jingshitrhem bad ka jingriewblei. Ngin sngap bad duriap ruh ïa ka ktien ka jong u da ka jingngeit, khnang ba kane ka kur Blei jong ngi ïa kaba la kha da ka um baptisma bad ïa kaban bsa na ka templ ba kynja mynsiem. To ai ba ka jingïeit jong u ba na jrong na tbian kan nang lam lynti ïa ngi kiba ïalum lang sawdong ïa kane ka duwan ka dupat. Ko para bangeit baieit baroh, ngi don hangne ban aiti ïa ka kam jingblei ïa kane ka ïing kaba la tei iphuh iphieng, la pynwandur pynitynnad. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Trai U Kynrad jong ngi ban kyrkhu kyrdoh ïa kane ka um kaba ma u u la thaw. Ban yn synreit ïa kane ka ïing, ïa kane ka kynroh, ïa ki paia bad ïa baroh kiba la shna la thaw ïa kane ka ïing mane. Ai ba kane ka um ka dak jong ka jingkylla kaba mut bad ka jingkynmaw ïa ka baptisma ne ka jer ka thoh ha U Khrist. Ngin sa pynkhuid pynsuba ruh ïa kine ki kynroh ïa kaba ka duwan ka dupat jong kane da kane ka um ïa kaba ngin kyrkhu kyrdoh. To U Trai un ai ka bor ka sor ha ngi ruh. Un kyrshan ïa ngi da ka jingaiei ka jong u, khnang ba ngin long kiba kloi ban kohnguh ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa uba ngi la ïoh pdiang bad ngi long ki dkhot ba ïaineh ba skhem ha ka balang. A Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, na uba ki jingthaw baroh ki ïoh jingim, me ïai theh sei ïa ka jingïeit sbun jong me. Me bsa, me sumar sukher ïa ngi kum u kpa ïa la ki khun da ka jingïeit kaba hap kum ka umjer na bneng. Me pynkhuid pynsuba ïa ngi na ka lait ka let ka jong ngi baroh, bad me ïalam biang ïa ngi sha U Khrist U Khlieh jong ngi. Ha ka saiñdur ba maïan jong me, me la rai ba baroh kiba hiar sha ka um khuid um kyntang, ki ïap ha U Khrist bad ki mihpat lang bad u ban long ki dkhot jong ka met ba maïan jong u, bad ki ïoh bynta pateng ïa ka bainong ha bneng. To wan ko Kynrad bad to kyrkhu kyrdoh ïa kane ka um bad ïa kane ka mluh, kaba long ka jingmad jingbang jingthiang jong ka jingim jinglong jingman Khristan ka jong ngi. To pynkhuid pynkyntang ïa ka. To ai ba yn synreit da ka halor jong ngi bad ha kine ki kynroh jong kane ka ïing sad ïing snon. Kane ka um kan long ka dak Ka shin jong ka um ba pyllait im da shisha, ba kaba la sait khuid ïa ngi da U Khrist, bad kaba la pynlong ïa ngi ka templ jong U Mynsiem Bakhuid. To ai ba ki hynmen ki para ka jong ngi, ki kur Blei, ki ban wan ban ainguh aidem ïa me ha kane ka ïing sad ïing syndon, kin lah ban poi khatduh khatwai ha ka tyngkong ka ïing shongneh jong me ha bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin ïa rwai synreit ïa nga. Da kane ka kyrkhu ka kyrdoh ba kin khuid lut ki ksuid ki khrei, kan long ka ïing U Blei ka jong ngi, kaba U Blei u shong ryngkat. La kyrpad ïa ki member balang baroh sngewbha ban wan lang. To, te kane ka mynsiem ka dei ban don ha ngi ba ngin rah ïa ka duwan ha la dohnud, sha la ïing sha la sem. Kiwei ki jait kynhun kin ïa don duwan. Dei tang ka niam kur Katholik kaba biang ka duwan ka dupat. Te mynta ïa rwai ba U Blei. Ïa thap kti lang baroh. Ïa thap kti. Ka kyrkhu ka kyrdoh u sait lut ïa kane ka jaboh ka jakhlia kaba don ha ïing mane. Ki ksuid ki khrei kin mih lut, U Blei un shong trai. Haba ngi rung shane ngi lait na ka tod ka swai, ngi lait na kano kano ka jingsngewsih sngewdiaw, ngi ïoh tang ka jingkyrkhu, ngi ïoh tang ka jingkmen suda. To ïa rwai lang. U Trai u Blei jong ngi da ka bor bakhraw jong u, un pynkyntang ïa kane ka duwan dupat bad kane ka ïing kaba ngi shakri, ka ïing shakri jong ngi. Ïa U Blei pynsngewsih pynkyntang ïa kine ki dak ki shin, ki ïoh ki paw ïa ka jingïaid jong U Khrist bad jong U Blei. A Trai, ai ba ka jingduwai jong ngi kan kiew shakhmat jong me. Kiei kiei baroh kiba ki longshuwa ki la leh, ki janai ki biang lut. Te kane ka ïing mane kam dei ka hall, kam dei kaba ngin ïa leh drama, ka dei ka kamra ban nguh ban dem ïa U Blei. Ym dei ba ngin ïa seng, ngin ïa dang, ngin ïa lum ïa ki synñiang ki bynhei. Kane ka dei shabar, hynrei kaba kongsan ka dei ka duwan, ka nguh ka dem, ka jingtyrwa kaba ngi ai ha U Blei ïa ki lait ki let ki tam ki duna, ïa ki jingsngewsih sngewdiaw, ngi tyrwa lut ha u. Ka don ka ding, ka don ka um, ka don kiei kiei baroh khoit ban synran ïa ngi. Uta ka ding ka dei u dhup jingïohi kaba pynsyaid, kaba pynïohi ïa ngi ba ngin poi sha U Blei. Da kane ka mynsiem, ïa shim kabu ha kane ka nguh ka dem, ka kñia ka khriam, ka don ka duwan hangne, ngi ki sohblei ngi pyndep lut ïa kiei kiba U Jisu u la hikai ïa ngi. ngin ïa duwai. Ngi duwai ïa me ko Trai ba men ker ïa ka ïing ka sem jong me da ka jingïeit ba khlem pud jong me. Khnang ba da kaba shaniah tang ka jingkyrmen ïa ka jingaiei kaba wan na bneng, ngin ïoh jaka rieh barabor hapoh ka jingïada jong me. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba ïeit bad synshar ryngkat me ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. Ha ka snem ba u syiem Usia u la ïap, nga la ïohi ïa U Trai ba u shong halor ka khet kaba kynjang bad kaba la kyntiew shajrong, bad ka shympiar jong u ka la pyndap smam ïa ka tempel. Haneng jong u ki la ïeng ki seraphim, uwei pa uwei u la don hynriew tylli ki thapniang, bad uwei u la pyrta ïa uwei pat bad u ong: Bakhuid, bakhuid, bakhuid u long U Trai ki paid. Ka pyrthei baroh kawei ka dap da ka burom jong u. Te ki nongrim jong ki khyrdop ki la khynñiuh ha ka sur jong uta uba la pyrta, bad ïa ka ïing ba pyndap da ka tdem. Hangta nga la ong: Sangsot ïa nga, namar nga la ïap, naba nga long u briew uba jakhlia, ki rmiang shyntur, bad nga shong hapdeng jong u paid uba jakhlia, ki rmiang shyntur. Namar ki khmat jong nga ki la ïohi ïa U Syiem U Trai ki paid. Hangta uwei na ki seraphim u la her sha nga, u bat ha ka kti jong u u rngaw barhem, ïa uba la khap da ka nam na ka duwan. U la ktah da une ïa ka shyntur jong nga bad u la ong: Ha khmih, une u la ktah ïa ki rmiang shyntur jong phi. Kumta ïa ka jingtngit jong phi la weng noh, bad ïa ka pop jong phi la map noh. Te nga la ïohsngew ïa ka sur U Trai kaba ong: Ïano ngan phah, bad mano uban leit na ka bynta jong ngi? Kumta nga la jubab: Nga don hangne, to phah ïa nga. Ka jingpule ba ar na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, ko para, ba ha kano ka rukom nga la ïalap ha phi ïa ka gospel, ïa kaba phi la ïoh pdiang, ha kaba phi ïeng skhem, da kaba la pyllait im ïa phi. Lada phi bat skhem ïa ka, lymda phi la ngeit lehnohei. Naba nga la aiti pateng ha phi kum kaba kongsan tam ïa kata kaba nga ruh nga la ïoh pdiang. Ba U Khrist u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi katkum ki jingthoh. Ba la tep ïa u, ba la pynmihpat ïa u ha ka sngi ba lai katkum ki jingthoh. Bad ba u la paw ha u Kephas, nangta ha ki 12 ngut, bad nangta u la paw ha ki 500 ngut tam ki para bangeit ha kajuh ka por. Kiba bun na ki ki dang im mynta, wat la don ruh kiba la ïap. Nangta u la paw ha u Jakob, nangta ha ki apostol baroh, khatduh eh ïa baroh, la kum ha uba la shu khalor, u la paw ha nga ruh. Namar nga long uba rit tam na ki apostol, u bym shong hok wat ba yn khot u apostol. Namar ba nga la ban beiñ ïa ka balang U Blei. Hynrei da ka jingaiei U Blei nga long kumba nga long mynta. Bad ka jingaiei jong u ïa nga kam shym sep ei. Pynban nga la trei kham tyngeh ban ïa uno uno na ki. Wat la ym dei ma nga, hynrei ka jingaiei U Blei kaba don bad nga. Te lada dei ma nga ne ma ki, kane ka long kata kaba ngi ïalap, bad kane ka long kata kaba phi la ngeit. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ïa U Trai. Alleluia, ïa U Trai. Alleluia, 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 ïa U Trai. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ha kata ka por, ha kata ka por, katba ki paidbah ki la ïatur sha U Jisu ban sngap ïa ka ktien U Blei, u pat u la ïeng harud ka pung Genesaret, bad u la ïohi artylli ki lieng harud ka pung. Hynrei ki nongtong dohkha ki la hiar noh na ki, bad ki la sait ïa la ki jar. Ynda la kiew ha kawei na kita ki lieng, kaba dei ka jong u Simon, u la phah ïa u ban ngiat kham pajih na ryngkew. Te u la shong bad u la hikai ïa u paidbah na kata ka lieng. Ynda u la dep kren, u la ong ha u Simon, khawa sha bajylliew bad to pynnoh ïa la ki jar ban ngat ki dohkha. U Simon u la jubab, ko nonghikai, ngi la trei shitom baroh shi miet bad ngim shym ngat ei ei. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynnoh ïa ki jar. Ki la pynnoh ïa ki jar bad ki la ngat shisyndon bah ki dohkha. Bad namar ki jar ki la jan kat, ki la khawait ïa ki para nongtong dohkha kiba ha kawei pat ka lieng ban wan ïarap ïa ki. Ki la wan bad ki la pyndap ïa ki lieng baroh ar haduh ba kin la sdang ban ngam. Haba u Simon Petrus u la ïohi ïa kata, u la dem khrup ha ki khohsiew jong U Jisu bad u ong, khie noh na nga namar nga long u nongpop, ko Trai. Namar u la lyngngoh ngaiñ bad baroh kita kiba don lang bad u ïa ka jingbun ki dohkha ba ki la ngat. Ka la long kumjuh ruh bad u Jakob bad u Ïoannis, ki khun u Zebedi, ki para nongtong dohkha jong u Simon. Te U Jisu u la ong ha u Simon, wat sheptieng, naduh mynta phin sa tong ïa ki briew. Bad haba ki la ring ïa la ka lieng sha ryngkew, ki la ïeh noh lut ïa kiei kiei baroh bad ki la bud ïa u. Ko hynmen ko para, ka jingpule mynta ka sngi, baroh lai tylli nyngkong shah beh ngi don lai ngut ki briew kiba la shah khot kyrpang ha U Blei. U Isaïah nongïathuhlypa ka jingpule ba nyngkong, kaba ar u Paulus apostol, bad kaba lai Petrus ryngkat bad kiwei ruh ki synran kiba bud lang, kiba don lang bad u Petrus. Bad kine la shah khot ha ka rukom bapher bad ha ka jong ka jong ka jubab. Bad ngin ïohsngew ïa ka jingpule mynta ka sngi, para bangeit, na ka jingpule kaba nyngkong, ka jingpule kaba u Isaïah u ong ïalade ba U Blei u la ong ïa u ban long uwei u nongïalap, la khot kyrpang ïa u, u la puson ïa la ka jong ka jingim, u ong, nga long u briew U bym khuid, ka shyntur jong nga ka bym jaboh, kaba jaboh. Kumno kein nga u briew u bym bit dor, u bym da biang da bit, nga long ngan shah khot. U ong ïalade mynta para bangeit, u ong kumno kein ngan long u nongïalap, ngan long u nongrah khubor ïa kiwei, haba ïalade nga ka shyntur jong nga ka shyntur kaba jaboh, ka shyntur kaba bym bit bym biang ha ka kren ka khana baroh. Ka jingpule kaba ar na ka shithi u Paulus, u Paulus u ong, nga long uba rit tam bad ngam long uba sngewbit ban khot ïa nga u apostol. Ngam long uba sngewbit ba ngan long, ba ngan khot ïa nga u apostol. Bad u Petrus bakhuid para bangeit u ong mynta ka sngi, hadien ba u la ïatip, u la ïakynduh ïa u Jisu ha ka duriaw, ha kane kaba u la tong dohkha, u ong, jngai na nga, u ong ïa u Jisu, nga namar ba nga long u nongpop. Para bangeit, U Blei u khot ïa ngi, u khot ïa kine ki lai ngut. Mo da ka phareng ong, he call not the qualified, but he qualify the call. He qualified the call. Um khot ïa ngi kiba tbit, kiba biang, kiba tip top. Hynrei u khot da ka jingkhot jong u kan pyntbit, kan pynpura. Para bangeit, ma ngi ruh kyrpad ngi ïa don khrui hangne, ngi ïa lum khrui hangne, lada ngi puson ïa la ka jong ka jingim, ïa la ka jong ka jinglong ka jingman la jong, ngam long uba bit ban long u khun U Blei. Ngam long uba bit ban long ka khun U Blei. Ngi la ïoh pdiang ïa ka baptisma, ngim shu long kiba bit kiba biang. Kyrpad ngi long baroh ki nongpop, kumba ong kine ki lai ngut, uwei u ong nga long u nongpop, nga uwei u long u nongpop. Ba ngi ruh para bangeit khlem pep, ngim dei kiba bit ba biang, ba ngi baroh ngim dei kiba janai. U kynmaw mynnin u Bishop elect, Father Jade, u ong ïa nga, ïa nga ban long ba jied ïa nga, ngam dei uba janai tam. Ngam dei uba janai tam. Don bun ki jingduna, hynrei U Blei u khot. Ngi peit para bangeit ïa kine ki jingpule mynta ka sngi, khamtam na gospel. Hato ki synran U Jisu ki long qualify? Tang u A u B kim tip, leit skul ruh kim leit, ki nang tang ban leit tong dohkha. Ki leit tong dohkha. Hynrei U Jisu, phi kynmaw biang ba um khot ïa ngi kiba biang, kiba la tbit lypa, u jied ïa ngi. Hynrei u khot ïa ngi, u nang pynjanai ïa ngi, u nang pynbha ïa ngi, khnang ba kan bha ka kam ka jam ka jong ngi baroh. kyrpang na ka bynta ka jingsuk ha ka pyrthei, ba U Blei Trai Kynrad un phah ïa U Mynsiem Bakhuid jong u halor ki nongïalam jong ki ri bapher bapher, ki nongïalam shnong, ki nongïalam raid, ki nongïalam hima. Ba U Mynsiem Bakhuid un synshar halor jong ki, ba kin lah ban ïalam ïa ki paid ki riot da ka jingïeit, da ka jingïasngewthuh jingmut lang iwei ïa iwei. Na ka bynta kane ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki paid ri ngeit jong kane ka balang shnong ka jong ngi, ba kumba U Blei Trai Kynrad u la ai ha ngi ïa kata ka jingïatylli, ka jingïaieit bad ka jingïasngewthuh jingmut iwei ïa iwei. Dei lyngba kane ha kaba ma ngi ngi la lah ban pynïeng ïa ka ïing kyntang ka ïing Blei. Ngi kyrpad ïa U Blei ba un ai ha ngi ïa kata ka jingkyrkhu ba ma ngi iwei pa iwei ngin nang don shuh shuh kata ka jingïaieit bad ka jingshitrhem ha ka jingngeit. Ba U Trai Jisu un long nongkyrkhu na ka bynta jong ki, khamtam eh ba kin nang ïadon ka mynsiem ban ïarap lem na ka bynta jong kiwei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi duwai ruh na ka bynta ki mynsiem baroh kiba la khlad noh, khamtam eh ki Khristan kiba nyngkong na kane ka balang shnong jong ngi kiba la khlad noh na shuwa jong ngi, ba U Trai Jisu un ai ha ki ïa ka jingjahthait jong ka mynsiem jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Blei. Duwai kaba 365. Ïa duwai ko hynrei ko para ba kane ka jingkñia jong nga jong phi ka long pynhun ha khmat U Blei U Kpa ba don bor baroh. ban pdiang ïa ka jingïaroh ha ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai ko Blei jong ngi, me ba la buh ba kine ki jingthaw jong me kin long ka jingshan bor ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. To ai kyrpad ba kin dup long ruh ïa ngi ka sakramen jong ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long ba shong hok bad kaba dei. Ka dei jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me. Ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei bymjukut bad bymjukut. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar da ka jingkha ïa u la pynthymmai ïa ka jinglong briew ba la jot. Bad da ka jingshah shitom jong u, u la pyndam noh ïa ki pop jong ngi. Da ka jingmihpat jong u na ki baïap, u la plie ka lynti sha ka jingim bymjukut. Bad da kaba kiew sha me ko Kpa u la plie wang ïa ki khyrdop ka bneng. Bad kumta ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ka jingïaroh ïa me katba khlem sangeh ngi pynbna. Kaba khuid ko Trai, ba ka dei hok ba baroh ki thaw kin ïaroh ïa me. Namar ba lyngba u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim, me pynkhuid, me kyntang kiei kiei baroh, khnang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn dup tyrwa ka kñia ka kriam bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai, kyrpad rit ïa me ba da ujuh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah, ba yn dup pynkyntang ïa ki ba kin long ka met bad ka snam jong u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me u la duwai kyrkhu, u la kdiah, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ha la ïa bam, la shim ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u ai ka la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, Namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga jong ka jutang thymmai ba bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ko Trai, kaba ngi pynmynta ka jingshah shitom bad pyllait him jong u Khun jong me, ïa ka jingmihpat burom jong u bad ïa ka jingkiew jong u sha bneng, baroh ka biang khmih lynti ka jingwan biang jong u, ngi tyrwa sngewnguh ha ka ïa kane ka jingkñia kaba khuid bad kaba im. Ngi kyrpad ïa me, to peit ïa ka jingtyrwa kñia jong ka balang jong me, bad to kubur ïa u jingkñia bad ka jingïap jong u, me la mon ban pynïasuk ïa ngi bad me hi. To ai ba ngi kiban sah da ka met bad ka snam jong u Khun jong me, bad ïa kiban pyndap da u Mynsiem Bakhuid jong u, ngin long kawei ka met, kawei ka mynsiem ha u Khrist. To un pynjanai ïa ngi ban long ka jingtyrwa bymjukut, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka nongpynteng lem bad kiba la jied jong me, lem bad kyrpang eh ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka kmie jong U Blei, ryngkat bad u Joseph bakhuid u kurim jong ka, lem bad ki apostol bakhuid bad ki martir bakhraw burom, ryngkat bad ki riewkhuid baroh, ha kiba ngi shaniah ban ïoh jingïarap na ka jingïasaid lem ba khlem kut jong ki ha khmat jong me. Ngi kyrpad ko Trai, ba ai ba une u jingkñia jingpynïasuk jong ngi un pynroi ïa ka suk ka saiñ bad ka jingpynim ïa ka pyrthei baroh kawei. To sngewbha ban pynskhem ha ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka balang pilgrim hangne ha sla pyrthei, ryngkat bad u shakri jong me, u Francis, u kpa bakhuid jong ngi, bad u Victor, u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, ki lyngdoh baroh, bad u paid baroh ïa uba me la pynlong u jong me. To sngew, to sngap ïa ki jingduwai jong kane ka ïing ka sem kaba me la khot ban ïalum lang ha khmat jong me mynta ka sngi. Ko Kpa ba ïeit shibun, ha ka jingisynei jong me, to lum lang ha lade ïa ki khun jong me baroh kiba la saphriang ha satlak ka pyrthei. Da U Khrist U Trai jong ngi, da uba me theh sei ïa ka pyrthei ïa baroh ka jingbha. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei Kpa badonbor, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ngi da U Nongpynim bad kum la hikai ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, ngi kyrpad ko Trai, jingshaniah baroh ha ka jingsbun jong me, to ai jingshaniah jingshai ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap isynei jong me ngin lait barabor na ka pop jingïada na ka jingjynjar baroh. Katba nang lynti ka jingkyrmen bakhuid, da ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jong me long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, nga ai ki apostol jong me ka jingsngewsih ïa phi, ka jingsngewsih jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ki pop jong ngi hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me. Wat ha ka jingsbun jong me to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me ba synshar junom la junom. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. To ngin tyrwa ïa kata ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ha khmih u Khunlung baroh jong U Blei, ha khmih uba kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ma ngi baroh shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khunlung baroh. Ko Kynrad, ngam shym hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shuwa da ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa leh hi. Ka nambar jingrwai kaba 211. Ka nambar jingrwai kaba 211. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Pyndon burom ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi aiti ha me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Khublei shibun ko Trai Jisu na ka bynta kane ka step kaba phuh kaba phieng ba me la kyrkhu la kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngi lah ban ïalum lang ban pyndonkam burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me dei lyngba ka jingkyrkhu bad ka jingïeit jong me. Khublei shibun ko Trai Jisu ba me la wan shong wan sah ha ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi. Me wan ban bsa ïa ngi, me wan ban pynkhlaiñ ïa ngi, me wan ban ai bor ïa ngi. Khublei shibun ko Trai Jisu lyngba ki jingkyrkhu baroh kiba me la theh halor ka parish ka jong ngi. Khamtam eh ngi lah ban ïakynduh biang mynta u snem ha kane ka balang shnong ban ïaroh ban pynburom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Khublei shibun ko Trai Jisu ïa ka jingleh bha ka jingleh sbun ka jong me halor kane ka balang shnong kiba lah ban pynïeng ïa kane ka ïing bakhuid ka ïing bakyntang ka jong me. Khublei shibun ko Trai Jisu na ka bynta ki kmie ki kpa kiba la ailad ïa la ki jong ki khun ban pdiang ïa me ha ka sien nyngkong. Ïarap ïa ki kmie ki kpa ko Trai Jisu ba kin nang lah ban nang ktien lynti shuh shuh ïa ki khun ki kti ki jong ki ba ki lah ban im barabor ryngkat bad me. Kumjuh ko Trai Jisu kyrkhu ïa kine ki khun barit. Ai ki ka jingkoit ka jingkhiah, ai ki ka jingsuk ka jingkmen. Kyrkhu ïa ka jingim jong ki man la ka sngi ba kin lah barabor ban pynsngewbha ïa me. Na ka bynta kane ngin ong lang, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Khublei shibun ko Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Blei, me ba mon ba ngin ïabam da uwei u kpu bad kawei ka khuri. To ai ha ngi, ngi duwai, ba ngin im ha kata ka rukom bad kaba ngin long kawei ha u Khrist. Ngin seisoh da ka jingkmen na ka bynta ka jingpynim jong ka pyrthei da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. U Blei donbor baroh, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Amen. Ka Mass ka la wai, ïa leit suk, ïeit bad shakri ïa u Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ha kane ka por, i don i Father Norbert Nongrum, iba dei i trai shnong jong kane ka balang shnong Pynter, bad i Father Robert Khriam i la ong ïa nga ban sa kyrkhu ïa uwei u mot sah jingkynmaw ïa ka jingdap ka Ruby Jubilee, 40 snem ka jinglong lyngdoh jong i Father Norbert Nongrum. Te kane ka por ngi sa kyrkhu, ngi sa jingkren khyndiat. Te kyrteng jong i Father, to ngin thap kti kyrpang ïa i Father Norbert ka Ruby Jubilee. Mynta i Father in kren, mynta ngi sa kyrkhu ïa u mot sah jingkynmaw u mih ïa te ha kane ka jaka. Te ai ka jingïaroh na U Blei Trai Kynrad uba la kyrkhu ïa nga ter shi ter. Te kum u trai shnong nga ai khublei ïa phi bad nga pdiang sngewbha kiba la ïa poi sha kane ka nguh ka dem kaba ngi pynlong ha kane ka sngi. Nga ai ka jingkhublei kyrpang ïa ki lyngdoh sohblei kiba la ïa poi mynta na ka bynta u nongkñia rangbah jong ngi, u Father Ristar Maliang, uba dei u dkhot jong ka ïing bishop, uba trei shitom na ka bynta ka diocese. Nga ai ka jingkhublei ïa phi baroh. Ngam kwah ban bun ktien mynta, nga shu batai khyndiat shaphang une u mot. Ngi don hangne une u mot uba jrong, te u mot uba rim. Ïa une u mot la tei da ka kur, ka kur Suting. U dei jong ka kur. Te mynta ka kur Katholik ka pynïeng ïa uwei pat u mot, u dei u mot sah kynmaw. Ka kur Katholik bad ka kur Suting. Hangne ar tylli ki mot ki ïeng. Te u Mawbynna u long uba donkam ha u Khasi. Ki Khasi ki don ïa u Mawniam, ki don ïa u Mawnam. Te ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingïapher. Te une uba rim u dei u Mawniam. Hynrei ka niam ka la kut, u sah thylli noh. Te u sah noh tang u mawnam. Ka niam ka la kut ha ka kur jongno jongno ruh ym don shuh. Te mynta u mawnam u sah. Te ïa u mawnam la dei ban sah ka nam ka kyrteng jongno re jongno, ïa u ba im lane ïa u ba ïap. Kane ki dei ki Khasi ki pynïeng da ki dei ki maw sah kynmaw. Kiba ka pyrthei mynta ka bud lem ïa ka jingleh u Khasi. Ki buh ïa kita ki mawmer. He? Kine ki milestone ba ong ka ktien phareng ki mawmer. U Khasi u ju pyndonkam da ki maw. Te kaba kwah ban ong ïa phi ba kine ki maw ki kren briew. Khasi um ju don jingthoh, hynrei ki maw ki dieng ki kren briew. Te na ka bynta jong nga ba kane ka kur Katholik ka pynïeng ïa u dei u maw sah nam na ka bynta jong nga, na ka bynta kita ki mawmer kiba 40 snem ka jingïaid lynti kum Lyngdoh. Te ki kren ïa nga. Nga ïohi mynta ki ong ko Norbert ko Nodren. Ïeng hangne ban pynkynmaw ïa me ba ngi shong hangne ngi shah ïa u slap ïa ka lyer ïa ka khriat ïa ka shit. Ngi trei ngi shah shitom. Tang ba ka jingïeng jong ngi hangne ka don jingmut ban ïathuh ïa me ba ngi kdew shatei sha suiñ shaneng. Te me ruh katba dang im ka nam kyrteng jong me ka don tang ba hap kiew shatei sha jrong kaba khatduh. Te u ong ïa nga kumta, te trai ïa jong phi ruh ong ba ïeit. Haba ïeit phi nangto ong kumta. Ka jingim jong u briew shang tei. Shah na ka khriat, shah na ka lyer, shah na ka jong jynjar, baroh khoit ïing beit hangne tang ba wei dei jong ka rimen. Em ka shatei kawei pat ka ïing kaba hiam, ka jaka kaba hiam de. Te ïaid na kine ki mawmer ka jong im da ka jong jynjar tang ba em ka lawei kaba phyrnai. Te nu dei ba ïaid marwei pat. Te ïaid lang. U Khasi nu ju ïaid marwei. Ïaid lang u en la ka kur en la ka jait. Te nga ïaid lang en kane ka kur Katholik ter shi ter hangne shnong Pynter. Hadien dei moit hadien tia. Te dei kane ka kur kaba pynheh pynsian, dei kane ka kur kaba kyrshan na nga hadien tia. Kita ki kur doh wah shano shano ïa jngai. U kur Mynsiem te shu ïa kduk shu ïa piam shu ïa oi shu ïa doh beit u. Te kane dei ka jingïeit ha kane ka kur Mynsiem. Te kumba pynïeng nam ka na nga. Kwah nga ba nia biat nuksa phi na kane, pynem nam na kita ki briew kiba em ka bor, kiba em ka buit, kiba em kata ka jong tip ka jong nang, pynem nam na ki. Te kwah nga ba une u maw haba ïeng u tia ka kyrteng nga u Nudren, u nga ïap noh nga. Dei bun ïa ïeh pateng une u boi ba dei bun biat lem na ka dei ka nuksa. Bun ïa mih lem uta uba long kum ma nga shakri lem na u para briew. Te to nga ha ka jong im nga humari nga ba la ben kiba ïa biat lem. Em u Father Jaw, Bajen hangne, u Sohblei Bajen, dei uba la biat lem na Laitlyngkot. Te tia mih sa u bishop na Laitlyngkot, Bernard Laloo, la shakri nga na kato ka parish. Em uta u Mar Bilus uba la ai baptisma, la long Father. Te em sa tia ruh uta uba na Arunachal. Ba la ai baptisma nga tia sa tang shi snem long Father. Te ter shi ter, te nangne na shnong Pynter ruh, na kane ka thaiñ Liwar jong ngi, dei bun mih ben kita ki Sohblei. Te une u ba mot ïa na une, tu la ka jong im shang tei, nang bun im ka nam. Sa ka kyrteng ong u barim. Te nu dei pyndeh na ka jong leh u barim, to pynïeng beit kine ki maw sah nam, lane ki maw kur niam ruh, long beit eh, ha ka kyrteng u kpa. Nu dei shu u kñi tia. Dei u kpa la ki khian la ka kmie. Te pynïeng beit u maw bynna, na ka bynta u kpa ki khian la ka kmie. Ka juk u kñi la kut ka. Sdang da ka juk thymmai. Te ka dei ka jong leh shnong Pynter long ka nuksa na baroh khoit ka dong Riwar jong ngi, ba pynim na ka hyndai da kaba huthei ba U Blei ïalam na u briew lyngba ki lai hujung thaw sha ïing ha kawei ka sngi. Te sa kawei pat shuwa ban kyrkhu. Te ha kane ka snem ba dap nga 40 snem thoh nga kawei ka kot. Kane ka kot kaba dei shaphang u sngi bymjukut. Ka sngi la phet ka ïa biang ka. Mano uta uba ïa biang, dei u Jisu uba ïa biang uba mihpat. Te ka dei ka kot ha ka phareng. Namar nga ong nga leh ngi non thoh tang Khasi hi Khasi. Ai ngi malu u brei shi pyrthei syndon. Thoh syndon nga na kane ka kot Khasi. Te uto uba ïa ma pule shim na kane ka kot. Tang ba nga dei baduk Haba phah shon hap sew pisa. Te ïarap lem na kane ba kiwei kiwei ki kot kiba em hangto ruh, nu beh dor shuh nga eh, shu ïa ai sngewbha te ba hung khai. Ha kane ka sngi kyrpang ïa shim beit ngiwei ngiwei ki kot ba sah kynmaw na nga. Te shu ïa ai humari, lada ai chibe doh pdiang khyndiat pdiang kat ba ai lem. Te kane dei ka jong kyrpad nga. Te hyntia kwah kane, kane ka kot ba une u Sohblei Ristan pyllait paidbah hyntia namar u ïoh ban pyllait rukom ba dei, pynbna noh ba la pyllait na kane ka kot. Ai khublei Father Norbert, ïa ba la thoh ïa kane ka kot. Te mynta pyllait paidbah ïa kane, ïa kane ka kot ba ïa thoh ïa Father Thapti. Te mynta hyntia ïa kyrkhu noh na uta u mot sah kynmaw.